Bakhuid tong Hindu ay nagabinda kami CM Jong Agnes Mary Carbudna Hindu ay ro nagabinda Iwe Bhap Kindia Bad Minisha Mary Dakar Kipadon Hapadeng Kiching Shita Itu akhirnya nagabinda reading land lingkoi but kita Mary wala banyo jingkoi jingkia Siam nampak lai spak sapulai. Lai spak sapulai. Rai hu trai jing rai batam mai to rai jam ya u kat la kat yai. Rai hu trai jing rai batam mai to rai Sngi yau try nagabinda kanega step nagabinda ka jingai ka jingkal ko baro ka baudang tese halu jungi hakaneka sngi Thohdieng banning kong jungene upanai tonginang mantra ya baro ka jingang no jungi don ki jimblin bad dustur habun ngut banduai shirhem kindai tiligi sngi Thohdieng banning kong lese ka bha yangi ban stang nadu ni usnem tumai ya ka jing ribale ban shimenda mas Bakhuid ban banduai ban pediang ya ka communion Bakhuid hoit bona pedeng jompi pinom yo pediang communion Bakhuid henre pitrang hakamen siem jompi bat pin utrai unsa kerku kerdo ya bar ka jingang no jompi ha kerteng uppa barukon barumen siem Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ bat ka jingi jungo blay lem bat ka jinga sulak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro rengka bat pi ru ko himen ko para ngilong ki kun jungo blay lem ba ka sakrament ngila ka lalong ki kun ke bayo pediang ya ka jinga e ka jingker ku na utrai ban ngiyang sakhi na ka bendajo wat ka taru ngilong ginong pop wat habau trai ublay usang hapo jongiru ka do jongi ka kro bat ka pen shoy ingi ben ngob ha ka pop ka jingkwa jong ka do ka yalam jingai yangi na ka jingkwa jong ka mensia tongin sange shipar ban pan map ban yakut jingmot ban yinok ya ka pop ban pen timai ka mensia ya ka jinglong jongi Kotrai Jisu map yangi sai kudiangi na gini pop baro ke bangilale nga plam au play badon por baro bad happy ko men ko para bangilale pop shibun e daki jim prakha daki tin daki kham daki jingle kle daki jingle pala jonga daki jingle pala jonga daki jingle pala bakrao e jonga
Namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabayai sa kating suti yaki angel badkiri kuid badiapi ko himen ko para benduai nagabinda janga how try play jungi ublay badon bor bar winis seneyangi padendala mapi ki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen. Duwai ngi duwai nagabinda ka jinga ega jingar ku ka jingu blai halo jingi vai pai vai kamta me hagane ka sngi Thohdieng banding kong jong uni upanahai bujing tumu banshimenta ba kendai tili ki sngi Thohdieng banding kong da ka babu ega jing tumu kumbau jisu lak kular ka Margaret Mary alokhe barban pidiang communion Bakhuid hakadonul hakamin siem chungi. To pashat ya ka jing shais born jame hagi ringe jame kotrai nikar part. But to penrem ha ya ki donur jangi barabor daga jing shai janga buram jame. Krampa kinom sange ban kubur iala unong penim. But bakin la shisha ban snos kem hawu. Uba im bat sensha rengkat bat me. Haga jingelong kawe jungumen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih nak siti banikong Yohanes Bakhuid. Ko ba uta oba job ya kapertei. Lain no uta oba nget ba ujisu ulang kun jong blay. Une ude uta ubalawan deka bat kesenang ujisu Kris. Omtang deka hendai deka bat kesenang. Baru mensem ulang kasaki namaro mensem ulang ke jing sisya. Kumta kisaki kilong lai. Mensem ka bat kesenang. Berkini kilai saki kia mencurlang. Lada ngipriang ya kasaki kibriu kasaki ublay ka kamkrau. Nabakane kadai kasaki jong blay ba ulayeng saki yala ujong kun. Utau banget ha ukun ublay udon kasaki hapo ladehi. Utau banget ha ublay ulapenlong ya ubalam ler. Namarba siam langit ya kasaki ba ublay ulaai ya ukun jong Batkane kadai kata kasaki ba ublay ulaai hangi kajing impom jukut. Batkane kajing kadon ha ukun jong Uta ubadon ya ukun udon ya kajing Uta ubom ya ukun jong ublay don ya kajing Ngathok ya kane hapi ki bangai hakerteng jong kun ublay. Pa pindup tip pa pidon kajing pom jukut. Kaktien jong utrai isong ya ublay.
Sam cispa sapunyo nomor praspa andrepupra. Praspa andrepupra. Open kind kerdop jong pa. Jimpulin aga gospel Bakhuid kat kum umat Markus. Abraham hameka try. U Yohanes ulayala u om hadin janga uwan uta uba kam karau bor banyanga. Ngamlong ubabik wat bandem bat banlaw yakiksai juti jongu. Ngalapin baptis yapi daka Henry mau unpin baptis yapi da umensiam Bakhuid. Hakitugis ni ujisu ulawan na Nazareth kaba hagatain Galilia bat ulapin baptis yahu da Yohanes haga Jordan. Ba haba ulakiu naga sisendon ulayoi bala pli yakib beneng
Badia umen siem ba uwan hiar halo jengu kum kaparo. Bat ka sur kalawan na beneng melong ukun ba ir jonga ngadahun yame. Ka gospel jong utrai Kajing roh yame ku Chris. ko himen ko para baid hautrai Jesus Christ. Kijimpule minta kasngi. Kiwanra hakama jongi. Yaga jingmaya jongka balang. Bat ka jimmaya jongka bane. Bat habangi puson ya kanega jimpule ngilaban kam snoto kumno ka balang ka trekam. Kumno ki sakrament ka trekam. But kumno uble u pensisha ya ka sakrament ka bangiyo pediang. But kumno uble u penskem ya ka jinge jongi. But kumno uble u kular ya ka jingim bam jikut. But ni kam so tu kadon ka jimmendoi ya bar ki bange ha u Jesus Christ. Ha ba nginget ha u Jesus Christ kalong ka jimmendoi yangi namar lempa ke jinget utrai uble unang penskem yangi balong banyo pediang ya ka jingim pam jikut. Ngiyos ngo naka shiti jongu yanis Bakhuid Ukran syai kadar hangi syapanga jinglong saki. But would pinya perengi yaka jinglong saki jong ki beriu naga jinglong saki jong oblay. Badu om ke jinglong saki jong oblay kalong kabakam krau. But ke jinglong saki jong ki beriu kasyong hakano kano kedak kashin ne kano kakendin kabamaki kren. But Henry yaga saki jong oblay kalong ka badon bor namar ka saki jongo balai kalong ka jingai dak iyangi bad ka jingai ye iyangi ban im iya ka jingim ka ba pura hau Chris ka jinglong saki jongo balai ka penjana ye ka jingim jongi ka jinglong saki jongo balai ngilaban yom man hagabalang namar ni yusngo uyanis Bakhuid hi ula kedau hangi laitli kie baro kilong gi daki shin jonga saki badu yanis Bakhuid wong syapang ka syapang ka snam ba syapang umen siyam Bakhuid but habangi snap yakane ngilaban na puson jiliu kae ka ba uyanis Bakhuid ula mod haba ula ong ka ka snam baru men siyam Bakhuid. Lese don ki beriu ki ba sngo pela banong kumno ujisu ula longa saki daka daka snam bad da umen siyam Bakhuid. But ngiyos ngoro ya ka neka jingikai jongu yanis Bakhuid kaya rap yang iban puson jiliu minda kaya ka ba ula mod haba uang ka kaya ka ba ula mod haba ula ong ka snam But kaya ka ba ulamod haba ulaong siya panga saki jongo men siyam Bakhuid. Ka kalong ka jing kadaw jongo yanis Bakhuid yangi iway pa iway bansgo koridor ya ka sakrament. Namar ngi baro ngi long ki babit dor banyo pediang ya ka sakrament lemba ka baptisma. Sumudur ladang ngim yo pediang ya ka baptisma ngim don hot satya banyo pediang ya kiwei pati sakrament ya ka sakrament baptisma kalong ka jimprang bad ka ya ka kalendi ka ba pendrum yangi ban swotu ya baro ka jimaya banyo pediang ya ka jinga baro ka bala buri ha ka balang lemba ka jinga saki jong ublay upa ya Jesus Christ ba lemba ka jingim jong hapo ka balang ka laburi ya ka jinga na ka binda jongi bad ki ba koloy ban ti jiliu ya ka ne ka jingmaya kindup dap da ka bor jong ublay bor jong men siyam Bakhuid
Kabamot, uno ubruyu, ubakwa banlong bapura, haka balang Catholic, but haka jinglong ublay, kaba ublay ula terwa hangilemba ukris, ngideben pediang ningkong yaka baptisma. Kabaptisma, kalong ka jingkot ka jingwer iyangi, banlong ki Kristan bapura, banlong ki Kristan bajanay, nangta ban im batrang yaka jimpenim kaba ujisu ulawan. Vanra nagabenta jangi. Balay ujisu la wansha ganega partay, balay ujisu la yap nagabenta jangi, kalong ban pelong yengi ki babit dor ban pediang ya ka jimpenim, ka jingim bam jekot. Takamut ya ka daw tenrai jong ka jinge jangi, kalong ka jingim bam jekot. Balay ngangit ha ujisu, balay ngangit ha kabalang, balay nga pediang ya ka eternity Bakhuid na marba ngatrang ya ka jingim bam jikod. Badai na katakat daw ngi sautu kibri ki bambat pediang baptisma ha ka balang Catholic kim simlala ban pediang ya ki wei pat ki sacrament. Bad ka kalong ka saki jong ka baptisma habalate ya ka kirko bahalor ki bapediang ya ka baptisma ki kelalong ki kun jangga balang haba lindo ulajer haka kerteng upa badukon badu mensiam Bakhuid ngapen baptis yepi kane kalongga jimbit kane kalongga jingai lahat kane kalongga jingai bor ban pediang syushu yaka sakrament nangda ter niyo pediang yakiwe baro hinriu tiligi sakrament katkum ga jingkot jongo belai katkum ga jingkot jongo belai katkum ka jingai bor jango belai bad ka kalonga baptisma banyo pediang ki vepat ki sakramen ka ka kelalonga sakki na ka benta ka bening nangda kasnam kalonga jinkinia Bakhuid jango Kris bad ka jinkinia Bakhuid jango Jesus Kris ngiyo pediang lemba ka Eucharist Bakhuid te namarba ngilayo pediang ya ka baptisma ngi yo ya ka hok ban shimenda mas Bakhuid ban pediang ya ka met bagas nam jongu Kris naka lemba ka jinkinia jongu Jisu halaru lum Calvary habaula ple ya ka snam ngilayo ya ka jinkawai mensiam kalonga Eucharist Bakhuid te lemba ka jimpediang ya ka Eucharist Bakhuid ngi kalalong ya ki kuon jongo bale ngi kalalong ki kuon ki bajanai jongo bale badu Jisu imbat ngi badu Jisu yalam yengi bad lempa ka jimpediang ya u Jisu ha ka jingim jongi ngi kalalong ki kuon jongo bale kumbang ila yosno na ka gospel mentakasngi habau Jisu la rung ha ka ba Jordan bad pelayo ulayo pediang ya ka baptisma na u ya anis baptis yanda ulam mi naga va Jordan kabeneng kala play bad ublay ula penshisha une ulang ukun jongo blay haba une ukun jongo blay ushang hangi niru ngi kelalong ukun jongo blay bad kane kalonga sakki haka jingim jongi sakki haka mensiam ha sakki naga benda ka jingim shime ban penkre yalade naga benda ka jingim bam jikut te naga daw ko himman ko para umensiam Bakhuid ulang ka saki ula ong ya ka benda balai uyanis Bakhuid lo ong umensiam Bakhuid haka baptisma haka sakramen baptisma umensiam Bakhuid utreikam haka Eucharist Bakhuid umensiam Bakhuid utreikam ban pediang ia Jisu haka communion Bakhuid ngidon kam ban pla ya ki pop jangi haka jimpla pop umensiam Bakhuid utreikam haga sakramen jimpens kem umensiam Bakhuid utreikam haga jimpens le ki bappa umensiam Bakhuid utreikam haga jinkan de kurim umensiam Bakhuid utreikam haga sakrament jinkan dang lindo umensiam Bakhuid utreikam te habangi yo ya ka baka snam jongu Kris ya ka batoi na ka krum jongu Jisu ya ka snam ka batoi na ka krum jongu Jisu kalong ka saki iyangi ban penkantang yangi da umensiam Bakhuid bad baro kine laitili ki dakka ba uyanis Bakhuid ula karan hangi lemba ka de ka jinki kai jongu kalong ka jing pinshai bad ka jim pinshisha ban perlong yangi ki kun jongu blai lada ngimpat long kun jongu blai ngimla ban long ki kun jong ka bene
Tangki kun jong bele kila balong ki kun jong beneng. Ladang ngam tre balong kun jong bele lemba ki kene ki sakramen ka bangaya pediang nganum la balong ki kun ki bajanai nganum la balong ukun ubajanai bade umen siam Bakhuid ubatrei kam jar ha kini ki sakramen ka penjanai ka jingim jongi ka penjanai yangi krampa ngindup long ki kun jong beneng. Tinaga taga daw Uyanis Bakhuid ula kadau syai kadariangi ki saki jonga saki jonga snam saki jonga mensiam Bakhuid badu jisu ulalong usaki ubakarau lemba ka jingai bor jog ubele tengi haben ya rengka badu jisu ngide ben trang yau jisu ngide ben id yau jisu ngide ben mane yau jisu bad ngide ben pediang yau jisu kinamba ngindup long ki kun jog ubele bad ngindup yo jingim bam jekut tongin trang yau jisu man kapor tongin pediang yau jisu hagi sakrament tongin treshitong na kabendaban penjanai ke jingim jongi lemba ka bor bad ka jinga e jongi ka sakrament kenamba lemba ka ka saki uble un yo i uble ubakarau un perlong yang i kun jong ka beneng ko jisu be i penjanai shushu yangi lemba ka ka sakrament hoi wat rangim laban pediang yame haga communion Bakhuid ngit trang yame ngip me penslay yangi penslay shushu yangi bangin long ki kun ki bachanai jame ban long ki kun jaga bane ben yo pediang jingim bam chikut en ya ro ya utrai Jesus Christ ko himen ko parang tangin plai ke jingi ke jongi hakane ke jimaya hakane ke saki ka banginang yo pediang na kabalang na bene ngangit ha ublei upa badan bor baro unong tau ka beneng ban ka kindo bad how Jesus Christ ukun mamarwe jemu utrai jingi yau bala puna mensiam Bakhuid yau bala kana ka Maria Krisoti bala shale bein ho Pontius Pilatus la sana panayamu laya la tepiamu ulahya shakibaya hagasni kamalai na mipat na gibaya ulakyu shabening usham shakamon uplay upa bandon borbaro nangka unwan pan ben bishari gibayim bagibaya ngangin how mensiam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilak kirikuid haga jimah ikipop haga jimipat kedok pada haga jingim pam jikut amin. Lai spa Andre Pusa. ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga bar jampi kalong ka papdiang hun ha ublei pa badan bor barro to try pideng jingkinia ni ti jongpi nagata ke jingaro ko buro ko teng jongju ke jingmutai pada ka balang ko jongju baro ko wei to pediang da ka bas bun ko trai ngi kerpat ye ke jing tharwa jongi pai jame ba ya ka ta ka ba ki pla da ka jinget bar yu blei kinyo ha ki sakrament baken jabening
da u Chris utrai jengim. Amen. Utrai undon rain card but pim. Reka bat piru. Talking to you yala ki donod. You can do ki shao Talking tra. aingu ya utrai u play jengim. Ka song hok bat ka day. Da shisha kalong ka bashong hok bat ka bade. Ka deiti jengi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko play badon bor bat bam chikut. Lemba utrai jengi u Jesus Christ. Ubalemba jengu kata ka jingya keliang ka ba pentimai ya ka jingim jengi kala shai pernai mendakasni da bara ka buram jenga namar haba ya ka jingtalot jengi la shimno da ka tin jame ka jinglom brio bayap jengi omtang ba ka jam shaka buram ba miap shu henre da ka jingya so ba perla ka perlong yangi ben im junom kumabu bat kunda rengkat bat ki kinhun ruai jengi angel Ngia ro yame, but ngi penpana da ka jing komen. Tongin IT yaga jingim jungi, tongin sngongu eutrai, bangin yo yaka nega saki jung kabalang saki jung uble aga jingim jungi ka ka snam badumen siem Bakhuid kam kerpang haga nega limat umen siem Bakhuid uben sawan hiar halo jungi dembaka jingai bor jung uble ngingin kalalang ka saki haga bangi pediang eu Jisu haga nega yu Khrist Bakhuid ai Jisu nam penjanai shushu yangi Haman lagi sakrament. Bangin don ke jingit ke bas kem. Ben kre na ka benda ke jingim bam chika. Da shisha melong u Bakhuid ka trai. Ka temei jong ka jingkuid barro. Namar kata ngi kerpart yame. Topen kuid pen kentang ia kini ke jing terwa jangi. Da ka bapa ia umen siem jame. Kumga umje halo jangki bakin kelalom yangi kamet bakasna jangutrai jangi u Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngba ulapdiang yaga jingsha shitam ulashim ya upo badaka baingu yame ulakdia yavu badulai halage sendran u Toshim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba enaiti. Na ka benda jumpi. Hakaju ka rekomendala le bam ula shimya ka kuri badang ka baingu biang yeme ula ayaka hala ki senran u om toshim batodina kane pi baro namar kane kalong ka kuri jangasnam janga jutang batimai bad bam chikut yaka ben penmi naka benda jumpy but naka benda ki babun naka benda ka jingmap ikipop tale yakane ban kan mau yang ngam. Kos nam bakardor jangu Chris, tapen kuid yangi,
แต่เป็นคุยที่เป็นเสียมหัดดิบเป็นคุยแต่เป็นคอยเป็นเคียอย่างนี้ตัวยาดาอย่างนี้นาบามันกะจิงไม่อะจงกะจิงเอ Kata sin bagi bamudeu Padine nagane kapuri Iben naga jingyap jong negojo Tata dumen wan Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jim penim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben chakri eme da ka bas nge verit ngi kar pad yeme ba ngi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngi long ke bela pinyat le khawe da umen siem bakhui Takin mau ko traya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parthe but to penjana ya ka ha ka jingid rengkat bado Francis upa ba koi jangi fadan some administrator jang diocese but baru ki lingdo but ki rinium takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka ba kurmen ya ka jimmi pa but ya baru ki bala klat no ha ka jingis ne jamme to padiang ya ki sha ka jing shai ka kuma jamme to isne yangi baru ngi kar padia me Barengkat bat ka Maria Teresa di Bakhuid ka kami jangobale u Joseph Bakhuid kurim changa ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensubhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bentale ma ka jingim bam jikut or ben ni ro bat pendon buram ye me da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kan long hame u bleu pa badon por ha ka jingelong kawe jung men siem bakhui barok ka burom bat ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tong in duwai kum bau Jesus lai ka yangi da ka binda babun ki jing don kam jungi ayu Jesus unang shimti pura yangi unang karku kardo yangi Bart unang pelong yang iki bajanai kam tame ha kane gas ngi Thohdieng bending kong jong ne upanai jong ne usnem rai kud aga donur kamen siam balang kam riu bale ben shimen da ka mas Bakhuid men kasngi ben shimen da ka mas Bakhuid ha gas ngi Thohdieng bending kong bat ben pediang ya Jesu ha ka donur kamen siam jongi pau train karku un penjana yangi kopa jongim uba ha bening kalong ka Bakhuid ka teng jongi kan wan ka hima jamme kan long ka mon jamme ha ka kinto ku ba ha bene to ai yangi mentha ka jimbam jangi ka ba hala ka si bar to ma yangi ya hireng kan jangi kum ba ngiru ni ba ya ka beles new yangi but what yelam yangi sha ka jimpen shoy and rate of light yangi na ka basiniyo top light yangi ngi kar part ko trai na ki jing siniyo ba ro ha ka jing spoon jamme to ai jing sub jing sign ha ki sngi jangi Knam bada ka jing yarap ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop but ngin yo jing edana ki jing jin jar barra kat bang idang ap kemelin dia ka jing kermen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namar ke jome ka long kai ma ka jome ka bor ka buro junam la junam ko trai Jesus Christ me u bela ong ha ki apostol jamme ka jing sup ngai happy ka jing sup janga nga ai happy Wat pedi ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing sup but ka jingat le ka we ka kum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen ka jing sup utrai kandon barabo renka but pi Rengka bat phiru dap da ka jinge do trai tongin yaingu markalia Be bakit na gibo
Hakami ukun lambro jeng play. Hakami ubakit na ka pop jeng prate. Sukitok bela kwasha ka jing kawai jeng ukun lambrot. Kau kan rat melong pasang hok menru pokai yeng jonga reis alta nak tin ka musim jonga kan sakya hi. Kamet badas nam jeng Chris kan rianga shaka jing imbam juku. Kominian mensim. Puji su jonga ngangis kem ba medon teli hak sakramen mekutang keduan. I jamen lor ki baro pengatrang paman wana po kamen sim jonga. Nambar ba mentakum ni ngamla ban pediang yame hak sakramen Bakhuid. Tuwana po kadonut jonga hak jinglong mensim. Ngapiam yame hala kadonut ngapen yeso ila di padme. Watsya man klat shu name. Nagabinda ka jingay por yame daw pa. Balong ka sakay nagabinda jungi hakabala. Mayay don hakabala. But mayay kurko yangi. Mayay pendemay yangi. Nagasnam. But da umen siyam Bakhuid. Katbangi duway minda Jisu ginang yamad. Yakane ka por halo jungi vay pay vay. Ka bagasnam. But umen siyam Bakhuid rang banyar halo jungi. Man jana yangi, man demai yangi, man goid yangi, man belong yangi ki saki ke bakrau agama do play upa. Man do trangi yaka jingim pam jingke, yaka jimpedim ke pamelawan ra. Jisu bayi yaiti hame, yaka jimpang yaka jing shitam jangi. Iban aiti hame yaka jing talon babur jai jangi. Iban aiti hame yaka jing angnur jangi. Kamta me hakane ka sli Thohdieng bending kong jangune ubanai. Joguni usne pati mai Jisu kardo yangi pendam join yaga donur kamen siam jongi daga jinkula jonga Margaret Mary aloke bagindo la bandlong kiko ki bapen kare barabor daga bendaga jingi bam chikut karko bat pen koi de ki bapangi bashitam na padang jongi karko kardo ki kon ki badan hapadeng ki jingdalon babon jai penslai ki kon badon hapadeng ka exam paper but kerko yaki kon barake ka Sngi ka me tagasni kerko yaki bakin mau yaki bayir batoin bala kala na padeng chuni Jisu bayir kener lagak tejo me halor bahor ki bapangi bashito menda halor ki batiam ki hospital haki ICU kerko kardo yaki kon badon ki jimpang cancer pat ki jimpang Swiss pat ki jimpang tumor
Bat kive ki jingpang tolon agamen kapan. Kerku kerdo ye ke bayam shilia. Kerku kerdo ye ke belatemen. Kimla yo snow. Kimla la ban yai kumba. Ya di ke samla. Jisu kerku ye ke minda. Pensla ye ke minda. Ayana ngyo bort mai halo jangi baro minda. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tonginia duai. Koblei meio bakta yangi daka jingyo binta jangi haga sakramen jame. Ngi karpart to pintrai kam yaka bor janga haki donu jangi. Krampa lemba kanega jingais ngoba. Yan pelong yangi ki babit ben pediang yaga jingais ngoba jame. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rain card but pim. Blay badon bor baron karkuyapi uppa. Baru kon. Baru mensiam Bakhuid. Amen. Ya lesut ban penpana ya ke kubar babha jangotrai daga jingim ke jompim. Ni songu nyau play. Ko himen ko para ngako ban pen kan mau ban pen bana happy syapanga inner healing retreat hakak tin kasih ka bangin pelong nadu kendai tarik ha kat sngi todi sngi bandingkong bat kan ka tayo ban man bat kan stang nadu shipo baje kito ki baron jimut kilaban pa ya ka kerteng jompi ne pilaban register kum toru nambang induk tip kat nongot kiban bat kum juru kideban wan ra ke jain kup namal ke jain siang barok ka bangi don kan ka retreat bandingkong ka bangi stang hadin ka lockdown baro kawe te ladadon ki bakwa ban wan sapintip bat kum juru ki bawan kideban sahang ne hadu bakut kadar tarik bin step prabaje lais ngi retreat kane bat ka bai bamru ka de lais pasan pu ladadon mano bakwa ban wan ne pai ki kun jompi ne pilaban pindip yangi ba kalong ka ba seiso na ka benda baro da kaladon ka jingi kai babha ha gane ka por jong retreat bat baro ki bawan shimenda kin so shimen mendoi shibun lemba gane ka inner healing retreat Number life ukentai. Number life ukentai. Sim Bakhuid, Mawkhlam, Pamaningkong, Jumental, Barabori, Junam, Amen. And you're out, try Jesus Christ.